Ngala persiang banwa ye kita balai bagi snong haganong ba silong kabadai kapedeng ba jonggari khasi ndre ke babon pat kidai kisnong kibalai kerteng hakaktin dekhar bat pareng bat laslem ha ngalawat ye kadau tenrai ban lap ye kecing shisha ndre ngam syam lalap setia ye kadau ba dausan jong ka jingkela ki kerteng snong syakaktin non wei bat ngala persiang ban plit bun teli ki kot kisla ki batho shpang ka history jong kari khasi ban lap ye kecing shisha bat ngala pule Henry Omdon setia ki kot ki batho shpang jongka ngam tip yo baki don ru ngam pat syam lalam Henry kat ki banga pule shpang ka menor jong kari ngam syam la syam namar kumba kalong menta pinlap bun ba ki snong ha kanong ba shilong ki baka kerteng snong jongki kam dei setia ka tin khasi bat ki babun ki snong ki ba ai kerteng ha kaktin nongwei la ban long dekhar la ne kaktin pareng kane kalong om tang ha kanong ba shilong ki don ru ki snong keleng kari khasi ki ba ai kumne henry ka babun e ngin syam bade ha kanong ba shilong ya ki snong ki bala ai da ka kerteng ha kaktin nongwei kat bala ban kan mau e kine ki de ki snong ha kanong ba shilong ki bala ai kerteng snong hakaktin dekhar bat pareng kawe na kita pinlap baka dei ka kerteng hakaktin dekhar kum kadhan kiti kane ka jing shisha kam dei satya kaktin khasi ngi teplot baro ka dei kaktin dekhar dhan kiti ka khasi ka bamut ka penthor ka ba haka jing shisha la de ban ai kerteng ya kane ka jaka da ka penthor ka ba kum bala ai ka penthor khra nang ta don saki wei pat ki kerteng hakaktin nong wei pai tang ki jaka ki bajan bar ka yodu ki don ya ki kerteng hakaktin dekhar lane hakaktin pareng kum ka Angeli ka Dreamland ka Biju ka Police Bazaar gari khana kine ki de ki jaka ki ba marjan bar ka yodu bat bon ki wei ki jaka ru ki ba marjan bar ka yodu ki ba ngamla ban tip lot ki ba dei hakaktin nong wei nang ta phai chi ki jaka khampaji na ka yodu Kishnong ke bayadai bakaktin nong wei ngin syam kum ka jahalu para Bishnupur Bara Pathar Alu Kudam Happy Valley Sonapani Lama Villa Naya Bosti Monty Nagar Cherrapunji Ichamati Barkiwei kiwei bat ka jingli kalong hato omdon se kaktin khasi bala ban ai kerteng shnong Henry ka jingla barit jonga ngasyam babun Kishnong kisha pen kala kerteng wat hadian bala debdon ya ka kerteng tenrai ha kaktin khasi nuksa nyemde ban sngoram nan keren ki jing shisha kum ka shnong lat khra ha ka jing shisha nadu hendai kulong kuma latip ya ka da ka lai khra Henry mentai ki khwat ban pen kala pen ban da kata ka lai mu u ei u ban letip ya kata ka lai mu kham tam ki ru tumen long tumen menta lai kum ka kshat suna kabadan hagisnong maulai hadin katu kat nepor ubar jela uyo ban ai kerteng ya kini kakshat da kaktin jongki kata suna pani kum ka yam khwan ka we ne ki pung bahe tam henry phinlap bo udkhar u ai kerteng no ya ka tang namar baka he da kabara pani kum ka kshat no sni thiang ka blatip na du hendai henthai da kata ka kshat no sni thiang ka pau nam hari kasi menta Nyelatip yaka daka 7 Sister Falls hang ni ngisngu thu shai bagane ga jingkala ki kerteng snong na kaktin khasi shikaktin nongwei kam dei satia badon daka history Henry ki babon hi ka dei namar bangiya teneng ni bot teneng bat ngisngu shai ngisngu standard tang ba kata ga jing shai ba ka jing start ka jongi ka kejit ban pendu penban ya ka tenrai jong ka menor kari bat ka jat penriu Tongin persyang pan ailat syu yakum kane bakan jabyang nang ne syakman namar lada kum kane gaja kan sakta e gajat benriu bat kita kiten rai jung gajat benriu ki bala deb dan ru nadu ka menor ka baki kimi ki patemen kin sadu no bat ka jingdu no jongka pat kan long ka kata hadu kata-kata ya gajat benriu bat gajat benriu kan long ka bak lem kano ka khana lem kano ka tenrai Baklem kano ke jingla ban pensisha ya ki ai kumbaong Michael Crichton lada phim tip ya ka menor philong tang isla bam tip shu ba kum ki ai kita ki chai ting
Lanai idei Islam ibham na ki jading ayu. Nang ta Winston Churchill uang kito ki bayu jing hikai bakla yala ka menor kelam artatin bakin sa bakla biang. Kumta ngan penkan mau hang ni ngim dei ban ailat bakaktien kan kela syakaktien nang wei. Haba kaktien gajat benriu namar gajat benriu kelam kaktien ngin om tip setia kadai gajat benriu ayu namar om la bantem namar bangim don ye kaktien ban keren. Kalong kabadon kam yo wei pa wei ubriu bantep ye kaktien dekar lane kaktien parang pat ki wei pat ki caktien. Ndrei kam long pat kabadon kam ye kari khasi baki kerteng jong ki snong lane kino ki jaga ki badon ye ki khana kin kalano asyakaktien parang pat syakaktien dekar. Kata gadi kecing sisa jong kalong briu man briu kabangi nyau kuari ke jong ki wei ni ela ke jong kublai sibun.